Ai Blom. Phi da kren beiñ de ba kane wa die ïarei. Haba la thaw man bu ngan en lem ne bu ngan ana de. La thaw mut moit man ha pyrthei de i la lem no rei. I hap pdiang beit kat bu u ai U Blei. Kata te ngam lah shuh ban kynnoh ïa ino ino, hynrei nga la ïohi la ki jong ki khmat te ka shong sa phi. To phi ma kren nongwei rei mar thaiñ wa. Kren da ktien la jong. Ngam dei ba nga kren nongwei, kata lei ka dei ka ktien kaba ïaid ïaw bha te. Bad mynta nga la change in the life te. Mei. Ka dei kaba phi ong bad nga la sa leh phi bad nga la tam sneng hi ruh. Hynrei u shynrang hi un ym lah ban ïeit tang ïa ka kmie bad ïa u kpa ba kha. Hynrei u hap ïeit hi ïa la ka jong ka kurim. Blom, peit hangne nga ong ïa me. Me man sngap rat ïong kren ïa ki kmie ki kpa. Me sngewnan me lah ïa kane ka bru. Bha ïa me ba men kyntait noh ïa i. Khei, ma dih bor noh ïa kane ka bru wat. Peit mei. Ka dei re kata kata ka ïa ka ba ong phi ong ba nga sait lah ïa phi. Hynrei nga sngewthuh lah phi, phi ji ba ka dei ka bru Anna ka mut. Phi sa sngewtynnat ei ba ngan ïa shong ar kane. Ïa kata ka ong kren phi te mei ban ong kyntait ïa phi nga lah rei. La ba ngan kyntait ïa ne bru nga lah rei. Tad ba u shynrang bru mei u hap ban moit bad ka lok. Bad u lah rei ban pynsngewbha. Tad ïa ki kmie ki kpa u hap pynsngewbha ruh ïa ka lok. Namar u donkam ïa ka nongri nongsumar. Blom. Anna, Anna rei ïa kata nga ong rei. Hynrei ka jingma ka ap ïa me. Namar shisien ba u bru u sngap rat ïong ong ki kmie ki kpa, ka ïong ma ka ap hadien. Me sngewthuh ïa kata. Hapdeng baroh kine ki jingïeit kiba nga la thew. Mei. Ka dei kaba phi ong bad nga la sait leh phi bad nga la tam sneng hi ruh. Hynrei u shynrang hi un ym lah ban ïeit tang ïa ka kmie bad ïa u kpa ba kha. Hynrei u hap ïeit hi ïa la ka jong ka kurim. Namar phi phim lah ban don ryngkat haduh ki sngi ki jinglong tymmen ka jong nga. Te mei phi hap ban pyrkhat arsien. Hooid nga ïeit ïa phi bad nga burom ruh ïa phi. Kum i mei ba phi la pynheh pynsan bad phi la sumar ruh ïa nga haduh kane ka rta kaba ngan sa ïeng katne ba nga lah ba ngan shim ïa la jong ka lok kaba ngan sa long ruh ka nongsumar ïa nga. Kong kong, peit hangne nga ong ïa phi. Haba ïa ki kmie ki kpa ïa phi, lada phi phi dei ka bru ka mynsngewthuh, phi dei ban sngewthuh. Ka myntoi ïa phi bad phi kmen ba phi ïoh tad ïa uta u khon. Hynrei peit mo, ïoh da jia ïa hadien habud phi lah ban kit ïa u bru ïong kiwei. Ki khmat nga khap da jingbabe. Ka pap nga leh ka dei ka Mary, phi dei ruh sngewsih ha. Nga khlem ïoh rei. Lada ka kren ka mei katno katno ruh. Nan ba nga la kular, long ban. Te ïa noh. Nga ngeit shisha phin sngew ei ei, kumne ar ngut ha phi ba ngan khlei. Namar nga ïeit palat tang. Katba ngam da ïeit ïa phi. Nga ngeit shisha phin sngew ei ei. Eh, phi mudieh ïew? Ha, nga mudieh. Oh. Ta bah, chong hadien ne chong khmat, yn bru re lem ne? Eh, bah, jubab rat phi. Oh. Eh, chong hadien wa biang ju phi arngut. Hai. Oh. Ta ïa kmie ïa. Hai. Oh, ka phone nga. Phi la chim chim re kmie? Nga chim da ma re. Oh, ta de tu jak chas bete trai. Eh, bah, ta wan chim shuwa phone man mo shipang ap shuwa phi ne. To, li re slem re to, ha? Slem re to. Eh, nang chong kmie ha. Eh, to, to. Oh no! Te, nga snang ka dei kane wat katu mynta ïa kut ar ngam chwa. Katu mynta tong ko. Ngam pyrchang leh itiang to. Nga sngewthuh beit ïa sur ka da dei de. Eh, phi, mut ïoh ah, phi kren war jar jar. Chong arngut tu wa anan chong somen. Hei. Chu. Ei, phi dei re ka Mary. Nga snan ba jithuh jithuh phi snan phi dei ka Mary. Ew, nga dei re Mary, se phi mut lem no kam. Ew, nga mut lem no re long nga da peit peit jin da ïa phrim jinan. A dei la dong ba bru de snan dei re. Ma chu ïa thuh hok ei phi dei dei re. Ni nga chima de nga ne bru de. Wa dang ïa thuh hok re ba nga dei re Mary wa se lo da i jrong kti la. Dang ïa thuh sa ong dei Mary nan de. Kan leh lem no wa ïa nga. Ni sa te kpa wa sa da slem. Hei kong. Phi pyrkhat aïa. Ni tat kren kwai nga lem tu wa jinan pyrkhat jingei la se. Oh no. Kan no ba che la kata. Peit de ti mobile la jong ne, phi en wa de mobile la jong wa. Ong en mobile long ka low battery la ne. Atawa ni me tat shu tu ne kan no ba je la. To ngan tat peit ba je to. Ni phi sa da slem tang ïa. Nga slem se. Ta hai na ba hai, ta la slem la ta. Ta to ba hai. Eh kmie. Phi ïa leh ïa mynta ka liar na bru. Ïa leh ïa re ta long. Ne bru ne u dei mat chnong che long ni nga ji smit sa ne bru. Se li. Se u da ji tiar phla phla u ba leh bit bit ne. Ah, ta se tan kti li de. Khlem tan kti re long ba phi la kan ong kpa nan e chimin ana de ki chim kabu sa. Oh. Ïa re kmie tang la sap tan. Mayang na chin tu ha dukan man kham ba. Tam ne phi ong dei ha ïew. Eh, mu dei ïew ne long mut lait pa kham sa. To to to. Katno ba? Ai 80 ka. Ta te u en kti ore lem u la ïa dep la der ar te ong bu ïa peit ba je phi lem ong ïa jrong kti phi mynne kali mo. Ade der kmie ta ma ïa tu sa. Dei ne. Long ba shu don bok ba nga dei u ru jai jai lem nga la chen kong im namar nga ïoh ruh ka lok ba kham pher na kiwei. Hynrei lei te phi mynta. Phi la shah ngat ei ha ka jil. Phi i ba ka lok jong nga kaba Anna ka mut phi mut ban shim shan. Che, kynnoh phi ba man haduh katta katta eh de. Kynnoh eh ta bai kali 80 man duk malai rei ra tharai. Tawa to phi da kynnoh man lem ta de to tat shumat ïoh lehse nga bakla la eh ra. La trei nga de nga tat peit baje nga chem na i ïoh. Kata te ngam lah shuh ban kynnoh ïa ino ino hynrei nga la i la ki jong ki khmat te ka shong sa phi. To phi ma kren nongwei rei mar thaiñ wa kren da ktien la jong. Ngam dei ba nga kren nongwei kata la ka dei ktien kaba ïaid ïaw bha te. Bad mynta nga la change in the life te. Ba ka lok ruh ba long kumne phi la i em. Ki briew ruh kin sa shim shan te nga shen ïoh kein ka jingim. Te ka dei ne em kmie kata ba ong ma nga ba u kum kta kti ïa phi mynne kali. Hooid ka dei kein pa tang ba mynne ngam kwah ban ïathuh ïa phi namar ba phi dang shu khlieh em. Ïoh ba phi sa ïa poi ban ïashoh bad une u briew. Ta te ka shong sa ka rai jong ka kmie. Phi lah bai ka bai kali ne phi kham lah ban shong jil ne mo kmie. Hooid. Nga lada ka kmie ka ong ban ai da ka FIR na bynta ba kta kti phi ruh ngi hap leh te. To, hai. En bok ba mol ba nga pat mong rei nga mynne. Hynrei ynda nga la mong ngam donkam shuh ban ïakren bad phi. Te ba phi sa da kynmaw noh nangne shakhmat mo ba mal. Phi mut ban long driver, mut ban shim kabu ïa ki ba Anna. Ïa noh kmie. Ïa. Nga shu long driver. Nga ñiah tang ïa kali. Kynmaw tang 80 phi dang duh kata ïa phi sa duh syndon 8 lak ka jingim. Oh, Bah Mol, ïa ne? Oh, nga pat thrat kai ne pum pum phi. Hu. Myntlang de ka shu ïa sop tat pum pum, sait kali man la sngew wa enan sait re. Oh, ene. Phi en ïa ne phi mut dih kamai re ah? Nga mut dih ne long nga ap tu sordar ne. Phone ne tu sordar me chaw la. Kan wei dih re. Slem la jlam ta la nga ila. Ta phi de phi mut dih hana. Nga mut dih hata chung kiaw ko blom ne, nga mut dih panwat. Kiaw ko blom. Ene. Sngewtynnat ka ïa marlok nan ar ko blom wa. Sa da sarong, sa da khleu, sa kren standard. Ni sngew khleu tong ïoh lok sndei, ïoh lok biarat ïoh tat ko blom ne. Ka lok ko blom, ka dei re ka tu man kai lem ne. Ka dei ne long ni, mara pynbot ere se, sa pap lei kala. Ew long chu, pynbot namar haba da tad lem tu de kan re ne lada ba da lem tu de mai. Hi mai, taman ne ong ka dei. Ene phi kan nga sngewsap bha sa nga sngewsynei de to wa nan kata de nga ji sngewsynei rat kane blom sa nga ji sap bha. Mynchwa ïa marlok bha sa nga blom. Bla kata de phi kan ani ole ak mynchwa de pynplay re nga Facebook. Play kan ore ïa pynplay Facebook nga da la jok samla da la jok para ïa Facebook de. Ku ïong kling phi kan da di phone nga ong hello blom phi dang la ïa na. Phi dei mano? Ni to ak sngewsap pat pat phone bro phi kan. Ni ju chrai lok shu dei phone la jong da di dei phone la jong ang. Pangkhan la ha si long dong phi kan. Oh no. Ta, jiji ka mei ka nang de. Ka nang e. Ta. Oh, ta pua de. Oh, blom phi mut ïa na. Nga mut leit kai shathie shapoh phi. Ni ta blom long kren karat ak ktien la jong ta chok para FB wa hap kren ak ktien nongwei a. Dei ba nga sap karat ktien la jong long. Mynta phi leh stu em. Ki briew te lada um pynkylla ka ktien em. Kin shim shan te. Bad phi leh em ïa nga ka lok ruh ba long kumtu te nga ruh ba shu ïoh lok kumtu te nga hap ban pynkylla noh em khnang ba kan ym ïa bit bad kiwei te. Ai Blom, chem dei re ba ki ong ba mut kren beiñ ïa ta ka lok phi. Da nan nga ka paralok na deng sngewtynnat eh ba phi sumar na ne ka ju. Nalor ba ka en ong duna dkhot met. De phi da sumar bha na ne ka ju la step la stan de wat U Blei wat u kyrkhu sa ïa phi. Namar ki jun ki long non ki mynkyrpang eh na sla pyrthei. Ba U Blei la thaw kyrpang de ki ju. Long nga shu ong lem ne ne Blom ïa phi kawei ba. Haba phi dang en wa de hane chnong wa hai kren beit ktien la jong ne. Da phi dih hano no wa hai tamar beit ne ktien la jong. Tre de phi tamar ktien la jong de la step la stan sa ki khon ki ktei ung chi de. Hano kin dih kan ktien tynrai la jong. Ka dei kata. Ka dei jiji ta ba ong phi. Ban pynduh ktien la jong te ka bha re. Tang ba phi tip jiji. Ka jingkren ka jong phi te ka la long thik kum ka suloi bym don kuli. Bad ka jynhaw ruh kam sa klat tdem. Bad ka dang suk ba u briew un ïaleh pyrshah ïa u nongshun ban ïa phi u ban shun hari hari. Tang ba ki briew mynta te la tip em. Ki briew te shisien ba la biang te tang ba tom lei lei. Phi ba ïa don ka por ban ïa ïeng kai ha surok ban ïa thad lad te dang ïa ïeng dang ïa shong ma phi. Dang ïa pynbun ki khana kiba bym don nongrim dang kham ïoh ban thep shipla ïa ka pisa to. Dang ïa ïeng ma phi bad arngut. Ni, ne Blom te jiji te dak. Ani dak kop sha sha. To wa phi kan jiji. Bai kali nga chisien ki di ïaw di pakhem tu ka lok. Oh no. 80 tangka wai re. To wa ani to sung khlew te ma. Ban ïa kren te da long re. Solo lem no ne jire da dang ïa pynong mynta wa. Man re sa dei pynong wa. Ta ne mo. Ki ïa cha ki bru kata. Da ïa ro. Wa ki sngew khlew. Da kynnoh wa ki ong kren beiñ. De kane wat ong ba ong im bru te ong leh la jong te sngewthuh rei leh ïa la rei. Da leh kiwei te ji beit naduh A haduh Z wa. Mo. Dei. Hish, tawa. Ïa na e jiji ïa. Ïa ita nga ro u ta sordar wi la rat nga di na nga snai la. Nga ro di no chi belak anat ktiaw Blom ai. To hai sa kynduh mo. Eh, tawa. Da ïa thuh makna makna lem ne ta jai jai. Thang ïa ru re ne tu. Eh, ta ta ha. Chal. Oi, mama, oi. Ta phi pat ei re a. Oh, phi an la halat. Oh, ta nga dang abu mai hana din. Ta ta sa ina nga ta. Ta. Ani kmie, nga la peit ïa phi ong nga jisynei ba. Nga la peit ba phi kai ne long, nga la peit ïa dur phi de ong jiskut. Ai kmie, da phi long Anna ma kane ha khmat ong nga ri phi ba bru eh. Ai nga da ïoh rat man phi de. Nga shu ïa sa. Ngam lah ban mutdur ha jingim jong nga. Eh, kmie, ka kot ïa wa kane, wa di tu bru. Ka kot ïa ta. Kane wa di tu bru mynta ne ong de ma ai phi. Ta nga pule wa thoh da phareng nga jitu ari. Kan kane ka kot o phit ra thra he ma pule phi man kan. Ani kpa, nga sngew ai nguh eh ïa U Blei. Sele. Se kane ka kot ne kpa ma sngap ne wa ka dei ka kot appointment. Appointment ïa pa? Bu nga la ïoh dih join ïa kam ne kpa. Ta phi la ïoh kam? Se nga la thep la naduh bu nga pat ïa kynduh re ar phi la. Sa kan nga nang mut bu ïoh rat la. Nga dang ïoh lot. Nang ïoh sa kata. Ani to de. Blei em man kyrkhu de de mo. Ani Blei u ji phi ong jynjar ji. Ta ka mut phi la thep la katno snem la re ta, sa dei jong ta. 7 snem 8 snem de. Ani, Blei te da kyrkhu sha. Dei ïai bu long phi lem ne tharai kmie, dei ïai beh long biang re dkhot met lem ne tharai. Dei sne Blei ma. Nang jynjar wan ne la ïoh kam phi la beh suk em ma. La suk la i kpa. To wan ne phi dei tre ani wan sne phi to hap phi dei un beh te de ma. Ani ko kmie nga de nga da sngewnguh eh U Blei sha. Bad kat te ong kren beiñ i bru, kren beiñ wat ka mei chi se dang kren beiñ tuk tuk phi. To wa mynta ba phi dang ïoh kam. Ha kawei ka sngi kin sa sap kam. To wa phi ha ïathew gre eh kmie mo. Ani kpa sa ïathew li ne. Mar de ïathew eh te ong kren nang ka mei chi wa, chi wa du ong kyrkhu na wei sngi mo. Blei kyrkhu kat ne de ha ter sngap rei mo, namar ong ka ktien Blei. Ka dei phi kpa. Ta te ha chit wan na yung ya. Hai kpa. Ya. Mary, phi pat dih trei rei? Oh, nga dih, long ba nga pat dih rei. Oh. Ta phi de phi mut dih hano dang step dang step? Nga mut ei en kam at phi na. Oh. Mary, nga sngew tu ka marlok nga re ka ong phi en kam myntrei ne, ta dang sa i mut ne kata mynstep se da i mynsngi wa phi en rap ne bu phi la dih trei. Ka dei ka deng nga men ong? He eh, ka deng. Oh, he eh, ne nga pat thot myntrei ar ka deng long. Phi lait ta, phi da i trei noh phi? Nga lait he. Oh, biang trei de baroh shi katta nga thot ngang ne long nga ïoh rei ong. Oh, he. Ta phin sdang lano? Ngan sdang noh lam step ma. Ngan sa i mut ong lam step, step ne. Ka biang da phi sdang lam step wa biang. Ni ta de hai shurung chwa chung ne ta de hai dik diang khun cha. Kynnoh phi ko Mary namar nga wa nga dang da bichar ne, bu nga dang shu mut la yung sa. Ta phi man dih da ta chang ba ma. Kynnoh de phi hai sa dih lam step namar nga la i trei da lam step ho. Ta ta sngap phi. Ta hai sa kynduh lam step ma, nga dih noh chang. Eta. Imat ka dang ka dang. Ban kynmaw ngam kwah. Ban klet ngam lah. Ai kmie dang nga de. Oh no! Nga sngewtynnat de tong i trei kong jiji ne. Tong la phi de trei sngewtynnat. Selia kam kpa. Selia de ai phi bat kan re ong kren beiñ kate ka long yung long sem nga ar phi long shu thew re namar. Man bong ble thew re te re de ai man sam ai belaw re. Ai ha shu ïa thew re ne kpa hai shu sngap la sngap. Ta ne long ba ka shu long lem ta man kmie te re ade. Nan ïa tu jait bru de snan ba. Wat da ka sa ïoh jarat wa. Ka sa ji de ka sa jan ïap de wa. Hap thap kti ka la long ba. Da lem ta de pop de. Nan nga ar phi ma. Ta ne kpa. Oh, kane ki ila la hai sngap noh. Oh, phi pat ïa dih rei? Ew, chi pat ïa dih rei ne, chi dang ap ïa phi. Ani ta nga la beh slem eh nga ta dem mo. Abu nga dih sajan ne mynta. Sa la beh slem. Ew, tong slem teng teng sa lia. Da slem rei wa sa man ade lem. Da man ap rei chi teng teng te myntrei wa sa ïa myntrei ïa ino. Sa da kren tang ïa kpa la ta. Ew, sa kren lem na da kmie nga ta chu kren kai ne. Ïa kong jiji de nga sngew non ka paralok bu ïa jan ra ma cha. Ka kren kai kat kat bu man ne. Eta kong jiji chu dih na ta. Masa nang trei masa nang bam nang ïa la jong ka ti yung ha. Ha, to to. Masa chir ki jan nga abu ente ha. Masa ta ïa. Ta hai na kmie. Kong jiji. Masa pyrsad bha lem tu jacket man buh nga ha tu ha. Mi thaw, wat la dei ka jacket. Ko trei blas ni mak. Phi sa kren bit ïa brom lem ta. Ïoh la kat ïa ka lok myntrei office wa. Trei office ma kana trei ri ta, trei ka ju te. Long, phi dang tamang, ha kiti ki por ba. Phi ïang kai ar tu ko bru ha tu ha. Kali ïong chisien. Bar ar bar ar. Ba phi dang ïa tu khana shipang ka tu ka kon ba khlem kuli. To to la biang la phi. Ka dang it nga ar phi da thew ïa kata ba. Pop ba dang wa. To nga dih noh. Nga dih bun ak ne. Bye. Ka kong jiji. Ani kmie, naduh ba u la jot thied kali la jong phi treikam la phi de suk suk la em wa da ding ding ra. Tang kpa. Lem ki ban da thied ri kali mynchwa wa. Ai phi jynjar di trei ha. Jynjar phi ka jingeh. Ta, ta na ta. Hai. Bis ïoh kmie. Ngan sina na mei phi. Oh, ka la dei ne. Ka ili ïa wa. Hai se chang dei se. Ta phi mudian na mei. Ai khon, ma map khon ïa nga. Nga kata nga mut ei ar phi ne khon. Ba nga mut ei pan kylliang pisa ne khon namar ba nga chem jynjar eh kata ha ïung. Me wa naduh ba me chong ha kane ka pyrta wa me wan moid rat ha ïung. Ma map khon ïong bakla ka mei ïong phi. Sa tamare sa khon ïa ka busa jia hadien. Ai mei, da nan nga de nga em rei ta ka mynsiem ba ngan bat nud ïa phi. Stad da une u khun ong phi ra u bat nud ïa phi tre de da nan nga de nga em hok rei ba ngan bat nud haba phi la dei ngan ka mei ong nga. Ngwang sa bat nud lien ngwang ta ka mei long ba. Ka mei man men kren palat men fa long. Chi wa ki khon sa thew lien tong kren bakla ka mei lada chi thew tong kren bakla phi da mei. Chi man bru re kat ne. Nga wa mei se wan moid lem no ne ha ïung haba phi men fa long la ba kyntait de. Ngan mut trai phi pain warat da kan ba phi dang pain ne chi wan la la jong mar kan lok. Ai khon, koit khon, ma kheiñ re ta ong kren ong nga mynchwa ri tat ong kren bakla ong nga. Ma kheiñ ïa nga nang ka kmie wat ïa re kata, nang ka pyrta baroh, ma kheiñ ïa nga nang ka kia. Koit ïa ban lor re hok khon ïa ong kren ong nga. Namar ka ruh tymmen ka jok kren kumar kren kumar ne. Te kat kawei nga ka pat ïa phi ki da dang sñiaw de nga nang ta kmie de. Ma khon, ma ai ïa nga khon 5000 kangka. Ba nga donkam eh, ba nga shu jynjar eh jong. Ma ai Mary phi da em. Na em. Chimnei. Ta mei chi wa ka la kyrki la ka pyrsa ong phi man bu. Kyrki la jaka trei ne. Ta, ma, khublei shibun hok ta. Ha, to mei sa da ïa kynduh. Ya ma mei ta ha. Kai ne mei ha. Ma, ma, to khon. Ta, ta ki chong ki ta ha. Ma mei ha, dih no chui. Ma khon, ma pyrsa nang dih. Me ma sa da sumar bha pyrsa haw. Ma, ma mei, ma don bok ter sa ja khlaiñ. To khon nang dih suk. Ïa khun syndam jong nga.